ka Bimori Film Production bat ka Limori Studio kan penlang ya ka Leit kor Winterfest kum siwan taban pisa ya kan ka sang wat kum juru na kam ta ka music school kan dia ka Winterfest kan cibut ba ki program ka tobru ya ka ni the ba bi ki ka prai bat ki dia ki program haba phai pat ki khobo jong sangat uperta menta ka sngi ka dongding lani ka Dongmusa jong ka Meghalaya games ka basan ka banlong hatura na du ka khasan tarik matau banai menta ka sngi kala poi hapo Nongstoiñ ka bala pedang subhaya kinawan ra ya kini ka dongding dau DC jong ka West Castle district uba Garo LSN dice rengkat ka jadan lang ru ke pat khat jong ka coordination committee jong ka West Castle district hadirin bala pedang ya kini ka dongding hajan ka school Anderson High Secondary School Nongstoiñ lapelong pat ya kini dat lagi samla ke menta agak games na po West Castle district. Nongstoiñ kini ka dongding dan ka Dongmusa kan Leit pat sapo Rilum negara ka badai kan nongba jong ka Garo Hill district sahabat pen poi hapo tura haka khasan tarik matau bra Ini mana itu? Apa itu? Ada telur. Wan gini nak bro.